Iro itrai. Pilawan chong in jaga chong ke fini ke por menta. Aku mulai fi baro agar teng ke tiang tam badan bor tam ke jong trai. Unang penem jengi Jesus Christ. But ya firu giba skap ini ke kubor na ke ying ke jong fi. Ngai ku mulai firu agar ni ke por menta. Sisa dapat ke jing kemen ni ke bangin yo ban sekri utrai. Amen. Ya kemen yo sekri utrai. Sisa ngi kemen. Mudur habanang lei kanu ngi haban ya ruai. Ruai teman sekental athai dai tentang. Hakadol athai inri kita ruai hamun sim te ruai baro isngiram thai. Bagade kita kibadan utrai lagi ruai baro sijike berginam thai. Amen. Tadai ta utrai khat ingi bingin ruai compare ke sur jong fi kalong kum non re utrai sngap ke sur sngap ke. Ya kaman sia umpe ya kadur ke jong fi kum wang yu David. Ngampe ya kadur ke chun re ngampe ya ke. Ya kaman sim. Tadai ta wanam ong ngam nang ruai. Pinang me hiban ruai. Ngatip pinang hiban ken ut. Ngatip hi pinang ban syat au trai ban le kemen au trai. Amen. Hallelujah. Kani ko pon ya ngap ke tin ke jong blai. To yem na jaga shong sa isi ni kwa ban ruai de jing ruai. Kwa bi fi bai tem ni ko to ke jing ruai. Ka bong speak to me Lord. Hai tangia. Hallelujah. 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 Kren hanga kotrai. Kren hanga kotrai. Kren hanga atrai bai ngakwa. Go try. Grand try. Go try. Grand hanga go try. Grand hanga go try. Grand hanga go try. Bai ngakwa yosno. Try men keren ngi hege jan met ko try. Keren me ko try. Keren me ko keren ngi don ngi ke tien ke jong me try me keren ngi lang ba ke tien ke jong me ko try. Ngi kwa ban yo snow na me. Ha kerteng Jesu. Amen. Amen. Fila ban song. Hai chak song so fin ke pol menta. Ke kitab ke baar ki sim kalau nong ke besau. Kedekat ke beningkong terter ke Babel ke ongom ni. Di kawai ke kentai na ki tengah ki khon ki nong itu lupa. Kalau perta hau ilasya ka daong. Usyakri jong me tengah jonga ulayap. Bat metip bau syakri jong me usyap tieng utrai. Bat unong raram unong syaram ulawan bandring merau. Hau ye ki khon senrang jonga baro arngot. Kababel ke thu ingi hang ni. Bagani kedai ke tengah jong unong ye thu lupa. Kababel ke thu ba unong ye thu lupa ulayap. Banamar ba ulayap. Kene ka tengah kadon haga problem ke bakrau namar ba uni tengah udon keram ke bakrau. Ngasngolengok Syakri jong belai udah nagaram. Teh sejar wah. Dan kibriu kibadan nagaram ngisung tho ige jingkia jong karam. Ngisung tho bagadan ke jingbat kia ke bahadu kata ladau briu udah nagaram. Ngampun jiu briu udah nagaram nih. Fu samar kie. Lai stang tegi riu kai ke kuan bam te kita te yat nala ke jong. Kisim ram ki yat bindas jingim le jong. Ki yat serum seneng I don't care lada ki bam ke pisaki wairu. Henry ki brio ki bisi syahi lada ki dan ya karam kim sok ke mensim namarba ke ketien ke jong blai ke ong kumta lada ngi pulih ke ni ke por
Ngini baga ketin ka jong belai ka keren kumta. Ngini pulih ka ni ka por. Nagasam. Kaba lai punyo. Kadekat ba arpuway ka ong kumni. Henry ki bamman. Oh sorry. Arpuway ka ong. Ubamman usim kaliang. Bat siw no apat. Henry ubahong. Ule isnay. Bat uya ay. Kababal ka ong hang ni. Kaong, ubamman usim kaliang, bat siw no apat. Kidan kibriu ki balong bamman, lada ki sim pisa, kim ju siw. Ya kata ka pisa jong kiway. Kiya sahu sahai sini setai kim ju siw. Kata ngam keren hagan ni janmit, ngakren ya ga jing shisha, ya kita kibriu ki ba shisha. Haba kidan karam. Lada kim la siw, ki kuslai. Badeng ta ubriu ubale pop ubriu ubadan ubale pop uba haga pop lada udai ubriu uba shisha kawan ka jimpin kenduk haga mensim bakam suk namar ka pop kadai karam habale pop ngajong kata habale pop kam ju long free ka pop berobor haga baningkong ka long free henry haga hadin hab silbet ubriu haba ngadang ong ikata mo hagi ni gisngibat kadai gijing shisha ubriu haba usdang mandi drugs kibriu ki ai free drugs hadin nang ta ki haban thiet yu drugs balada kadai ban litu lithium ru ki haban litu namar balai ladam yo mlong shu tading ta haga baning kong yo henry haga bakhat du ta hap thiet bar hap tu hap thiam hap lesi ka poi so haga hau put hadu banda peniap briu ru dan ki perlok sungai tu am tu kesngi dan kim tu op isherwat nang tu ki dan ki brio ki ba pen up i pa sai lo ki bisa bar khoi nam sai de lai pen yap de tadeng ta ong fi ba ka poi ka por ba ubadi hi lada yo pisa sho ka pelong i un kong ya ka ba un tu thiem balada dap ukalalong sunan ya ladir nong khayi baladam dap saya kata ukalalong sunan unang peniap beriu ulalong sunan criminal bakrau. Tading ta habang ipay aga ketien ka jong playing i ba playing ka pop kam ju day ka ba yo free. Da klem try subang nengkong henry ha ka ba hadien ta selang si ong ketien hindi abitu muja piceto saja. Tagadai kata oh ka pop kas no muja nengkong henry hadien ka saja. Tading ta ladam sajang ni ha pertheiru henry ha kata ka perthei ka banwan ta 100% la guarantee baon sa sajabet. Tagi hang ni ka kitien ka jong play bagane ka brio ka don ya karam baga sno saja namar ba uni shakri jong play utau nong itu lo pa ula yap ban na bola yap ka bu ka problem ka ba kraw ya jim jong ni ka tengah namar ba uni tengah namar ka por bu mo khalam la asiu ya daga tengah ya daga ram badeng ta ubu problem ya ka yeng bagani galong ka jihikai rumah kani ka sgi balada pidei kupan pidei ka kemi wat jubu problem ya ki kon lani lada utengah udai utengah uhaban pen krek lupa wala da uyap ono no ka por unumbu problem ya ka tengah lani ki kon baga babel ki thu ingi hang ni namar une utengah ka tengah ka don ha ka problem but tang kata but hang ni laong ba uta unong syaram umut bandring marau no asendan wat ya ki kon ro baro arngot kadai kata ka pop kam ju sakut sa tang hau nong le ka her pateng pleng ha kita ki pateng ru ki basyadien ni kasih ang ki kon hadin nang ta sano da kun ksiu nang ta sa ki kon yo ha miau miau nang ta sa da si kon yo kun knai dap kun knai sa kon yo aklat dai lesi ngin pen klan mo kata ngin am ong shu ki kon ksiu ai no kun ksiar ki kun rupa, ki kun renong, amen. Kat kun jong so pi hap i, wah. Tagadai kita
Ngi lesi ki mendai ki dang ya biet pi helor kata bentang tengam su ya hap. Kemudian pi su ya hap ban khot ki kon pi ki so ki miau. Nanta su ye ki knai. Stenat man ri ki knai hiang. Dadap knai su kun jin ren em de. Tu kon ni om tip shu ta. Maka babel ki tho ingi hang ni ba. Ka problem ka day ukpa ba uni ukpa uday ba syakri ngi pej ya kataro ka babel ngi I ba wadam uday ba syakri ublay tanamar kata ka jing bakla ka jong u kawan hap wad hangi ki khon ki ksiu ki jong u ki bahadien dading ta ka babel khong ya kata namar ka jing bakla jong wei ubriu ka hap lut chabaro but kam da don kam e bangi le ka pop ndre kala shiwan hi kata ka pop haga jingem ke jongi barngai ngo iblay sisya bagatin jomblay ke hikai ya kata kapin sha ya kata bangin so to ba pleng umdan away ba pop umdan way pop ba pop renrei umdan away shu ba hok renrei ba baro ngila le pop bat ngila du len ai ka buram ke jomblay kata kade bagatin ke jomblay ka ong umdan away ba hok baro kila sa hakaram namar uni ukpaula bakla kani ka tengah kana ka problem sagini ki khon menta uni unong shimram uklam ong yeng ka tengah te e pa ong te eno yegi di khon ring marau yegi khon baro arngot bagani ka tapleng ka problem kawan namar ukpa tading ta haga bagin jaman sim kadi kata wadam mula bakla wadam mula lepop Barum day tang bu adam ule pop marway ma fin kan ma bagani ka ka bale pop ngatip bagani ka breu hang niru katip ngat harai ha ka por ka ba uni utunga jong ka usimram le se kong ni stanat kpa simram kum ni ma dan wi ba yong ba bun ki bri ki kno ngi na ngi dei mangi betu ndai kelem keli jikeli pa na mano ba phatu ingi pat Let's say don ka yeng let's say di ka lok ka ba syukwara ha be. Son thi nga kata mo. Son thi nga kata mo do pian office debit. Sa kwa ai kata tu ka iPad ka iPhone ka ICI be indo. Kwa gi ai do pli ong lem no nga tung tulap ndap dang ham lem no hap tu ap sim no karam ro. Tading ta de la tu obat keno hana batu ma u. Naidan inong patu na yeng. Song kali ru umbiang na kali barit thiet kali bahaya. Mupli opsa na hap tu am. Tading ta ngimla ban chikno atang yewe ngipe ang kini joble hang ni kani ka brio kawan man halai ni syukri joble yo makaro kay don mentalang. Manong ni syukri joble mi tulap jong me barit palat ni nga kani ngamdap. Nga kwa bambit jingbam balong ikhlas. Sing bambang kali babas kayeng babas nong sedang ngamdap tu ni syukri jong play tan le kom no play thu lupa te syuli thu lupa por mendai li kan no ni yo mo play tu haban sim na karam ding tabun sin ngi ong ro bagi nong elam ki jong ngi ki beto ki nong elam jong ngi ki ring apa ya por election de mangi te ki ba pentu iki dom ai boss reu tu nong mi khamat am Melihat piknik num tak buat tu. Mengalami yang ni jerong tiada buat nang step lihat semua jeroy bak sun bet. Deki bos gila cik gila shot ngas ngulingok apa. Don country mana ya shot kum tu ni lek bam kana deki bos. Ni cing ilali de. Shisha. Don kam tarai. Lipan lagi nama ikamat bopli. Tu ni ana itu haban tu am lada tu pat. Kiong kom no tu bom lerkam. Dala tu pat tu batu. Tadi hinta ngipet. Mdei tama balong ka down rai ki down ro le se ki ba penlong ya ka daw ba. Ya ka bangi ba ka long kum tau makalong markidon sibon pa ki down na din jong kata. Tadi hinta ngim dei ban kwa lalot na barba. Ka lalot ka paisa ka. Lanot. Kani ka brio ngai hang ni kam dade ka karakter ka babiang namar kanut ban lej halakat yu syakri jong blay Elisha ka babal ka ong kum no hang ni ka ong tiga wei ka contain ki tengah ki khon ngi thu lepa kala perta
How Elisha try kau kalau lagi menang. Kalau dia kam dia ben kesulai menang. Ni ku Elisha kan rat ni itu hirap sependuai semta jonga ngadon karam te ka bakraw ni syakri jong ni ulayap ni ngadon karam. Kalau men pertabet kelep try. Ngatry ka por benang im ni ulok ni te. Yu Elisha bom di lok ru kanang nuan pertakan ni. So ulok la chong lai. Takada ulok ru yap keloi mat. Lada pi kwa ma ko ki long kemil lada pi kwa ba ki lok jong pi kin im Islam to da kham long jai hindiat. Uni wong ko ba ngayap no. Uyap no dang keloi kan bagi kon ki dang rit. Nam kam dai ka lese ka jingpang jistam ka jingpang lese ka wan namar ba kani ka brio ka long ka babit lese ka Bible ka ang baga brio ka babit ka lit no da lagi jong ki ti ki jong ka ya ka yeng ka jong ka daga brio ka start baro ka tai ka yeng ngi hang niam baga ni ka brio ka dai ka brio ka bam dan jing perkat ni kam dan kata ka buram bakan buram yo syakri jang blai lani bakan ken buram ma kat yu ni brio jang blai kalej ban perta suang no hang ni bo Elisha uklam dom te ya ka lada men ong ma on perta klep Elisha la nong blai ngadi tengah tu pan pon ya tu inga ni tang ka akor ni ka bai ternging ma siang ni ka akor kat yang au syakri jang blai nu blai ru keren udang buram kani ka brio ka keren kelam buram kala uladi bandam ka jisya ka babel ka ang bo Elisha udah jubab jai te kenal ni bo Elisha umda de o brio jai kalau dan ko ikapor ba kidan ki kena ki ba benye o ki ang lindum selen malen ukiu jing kloit usyakri jong play ukiu jing kloit u Elisha de kloit bit ki pendam de ki kena so ki kena ki pendam de vi mo oru dom de vi tadi minong kena wan ni nai min mit nai mai sia wan ni aha u kloit mo selen si sia bat haga jakabo on ya deal bagi kelong kum ki kelong udam u pai ki dingiem ki wan ki dingiem ki patar ye ki kena vi ngasngol ngo ba hang ne wan kan ni ka wi ka dingiem kan thai bo kholm ong ye usngap ya kata ka jing klep jongka ka babel go syakri jong mau tengah jong au layam ba metip bo syakri jong mau syap tieng yu trai bat u nong saram ulawan man ring merau ya ki kon senrang jong baro arngot Elisha te ula ong ka ngan leyu na ka banta jong pa tu ya thu nga pada no yu yeng Elisha uya sngo ya ka jing perta ka jong ni ka kon ka jing ngasngo thu ba ka long panik ngasngo thu ba ka kala tieng palat na marba utaw nong ai ram ulawan si syabat umut ban le si syaban ring merau ya kini ki kon jongka kada tieng namar kam dani ai sho te haga jim ga jongka lai satang kini ki kon arngot mdani ai sho hayeng dani mdani ai sho hayeng ru kay baka kadan hayeng kadan tang katay baka kadan mray mdan sho ai ro hayeng ga jongka ka babal ki thu ingi hang ni Elisha ukli wangan le yu na kamta jongpa baru ang ru hang ni te thu inga phadan ayu hayeng phadan ayu hayeng dani hayeng jupi mah dan apeng jungi le sing dan ha jinge le ngina apeng le se kita ki jing snutrium jo ke jingem ki jing suship ting ki bawan ki baharukam ki bawan le se komba kani ka breu ka don ha kani ka situation ha kani ka spot lene ha kani ka apat jong jingem ka jong ka ba kamla ki shu kawan shu ni syakri jong blai ka pertai o baga babel ki thu ingi ngiru ngiladon ha kata ka apot am ya ka bangim la lat shu te
Tadi kita Gabriel ki ongi klem le pop ngakwa banong babaro ngi le pop. Mdan way ru pop. Ubahok mo banong babaro ngi le pop. But ngi la du le no ai ka burom ka jong play. Sa David tang sa ka way ban sha tan marau be. Ban let be sa jinglong marau shabam jikut. Ngi la dei ban du ya la ka jong ka hok. Ngi la dei ban du wa la ka jong ka jigim. Umrau si sien ba tan marau umrau unum don shu ban ong ai. Umrau la dau kan rad ong ka bali hab ong bai ka bali la da ong ka bayong ka dei bai ka bayong la dau ong ba haban trei la dau ong shong thai ab shong thai unum la ban kli jing kli unum la ban batai jing batai la ne bo un ong ai hadin bo la long marau bagata ka dei ka jinglong ka jong umrau ba umrau juyo ban le style umrau haban imbe kum to klem jai klem nap le si tamu shu jan bo yela de khendiat ban ka ai ka ran ka rem u long lengkut aga jingim ga jong u barum dani ai ru ba ka ta ka condition ka jong nong pop ngi long shisha kum ta ba ngim dani ai ta daw ngim de ban sung sarong iro itrai ngi dani ai ha jim chungi dani ai ngi dei ki ba lengkut dan ki ba ong shisha ngi long ki lengkut ngiwan lengkut is like lengkut kata ka dei ka jing shisha ha ka por bang iwan la pen sum ngi de gi wei bar ha bang let ru la pen sum ngi de gi wei mlahi ta man sum hi ru mlahi ta man ya hi silum jing tap ru le sa ka ding ha bra de gi wei ta ding ta ngin sarong ya ga ei ta ding ta balai bakalong kum ta namar bangi baro ngi don ha ka condition song ka pop bal ka pop ka pen lengkut yo brio baga babel ki thoi ngi kata hadin ba wadam bar ka im ki le pop you play ka ai ka baja ba u play u haban beno igini baro arngot na ka kper eden ngi tip ya kata ba u play u beno ikina ka kper eden bala pendekut ya ka jinya dai ka pop kawan ra ka jingla ran ka pop kawan ra ka jing penya khlat ka pop kawan ra ya kata ka jing ngosi ba dia ka jing yap ubrio uladan ha kata ka condition ba umdan ai shu kum bakalong ni ka brio umdan lat shu umdan lenti shu de kumwai umdan shu tading ta haba ngim dani ai ka bomot ngim la ru ban dawa ai ngim la ban dawa ai na ublai namar ngim dani ai shu ban dawa tading ta ba kani ka brio anda ha ba ka lakut kilat kilenti kalawan shu shakri jong ublai ba kata ka de jing shisha ngihaban so tho ngihaban pai show Jesus Christ yero itrai ngihaban pai show Jesus Christ but habangi pai show Jesus dei bu Jesus shong ha beneng ba u shu ne ba start le shu ba tai start ge vina kan mau ke ne ka we ba u Jesus kumba PE bala penyaklat yuk pa nagini ki argot wa adam bar ki em uji suru haban penyaklat yel di baru pa namar ka pop haban i ka beneng namar ka pop haban i ka ta eden le singala abanong haban i ya kata namar ka pop kam dei ka pop jong un rei ka dei namar ka pop jong abat jong pi haban i waban wan na beneng iskendo balai waban wan na beneng iskendo kam dei ka ba usuan kom to hndre ka dei ka daw baro ka dei ka jonga ka jongpi kam dei ka daw ka jong jisu ka dei ka daw jong anam ba ke im ba ki haban pet no hndre kam dei ka daw ka jong jisu u haban pet na ka ta ka jaka ka ba udan ba waban i na ka ta ka jaka ka ba udan ka daw ka long namar u adam ba ke im ka daw ka long namar jonga ba jongpi u haban i Waban i ya ka beneng baruan syagani ka perthai kumubreo Waban wan kumubreo maka babal kaong kata utau berispa ulawan ban long duk bada kata ka jinglong duk ka jing ban penrispa yang i ong katin ka jong blai ar kurin long ba prag da khot ba khandai ka kren ya kata bagi itu ya kata ka jingai ai ka jong blai Ngi tho ka babal ka on ka tangi ni puli ka ni ka por
Bangi itu ika jingai kita ke jingai ke jong play ke jingai ke dei kita ken. Ya ka ba la ai hangi ya ukun. Ubolong u Jesus Christ. Ka Bible kang namar pi itu ika jingai ke jong Jesus Christ bo try jongi. Bo lolong bo rius pa pan ban lolowan long duk na ka banta jong pi kenang man rius pa ya pi da kata ka jing duk jong u. Man penrius pa lagi. Da kata ke jingduk ke jong u ka babel ka angru naka siti ke benen kong ki koren kelong menyo ni khot ba arfu ar kong na maru ta umrau ha bola khot ha utrai ulong ubalai luoj u jong utrai kum chu ru u tau balai luoj ha bola khot ulong umrau jong Chris la sus pa ke nya pi da ka dor ti walong pi ki mrau ki breu ka babel ka ang u ta umrau bola khot utrai ulong balai luoj ken u jong utrai umrau bala khot ngingi de ki marau bo trau khot ingi na ke jinglong marau bo khot ingi shaga ai na ke jinglong marau shaga jinglong ayo shaga jinglong light lut but habang ngingi light lut kamut ngi la light lan ngi klalong gi ai kau no khin chu play ngi klalong gi ai da ha ka jing light lut ngi klalong gi ai ki marau jong Chris start long marau start belong marau Setelah belum menau. Tip syurah pastor orang tu setelah tip syurah. Lakul mar. Setelah belum menau. Ladang ilong merau ka pop tengim semua tenat nrai mentangi kelalong ki merau ki jong Chris. Amen. Setelah belum menau Chris. Umalik nengkong tu di Bosnia, di Usaitan di Bosnia, kentat. Sitam, jenjar. Wan ra ke pang ke sitam, wan ra ke jingduk ke jingkerdu, wan ra ke pop ya ke jingyap, ya ke jingtim, ya ke jingperem, utau di ukan rat uban nengkong, henre une ukan rat uba ar, hadien bola tiet yangi, hadien bola pelat yangi na ke jinglong merau, wah yangi ke jinglai lui, ngi haban sengok tu menta, bangi dei per ke ki merau jong Chris. Amen. Habagi dei ki merau jong Chris, kabamut ya ke kaba u Chris upa yangi ban le shule bet. Amen. Ladang ngim le, kamut ngim day ki merau jong Chris. Kamut ladang ngim day ki merau jong Chris. Kamut ngim dan jadai hiru bat Chris. Maka Babel ka ahang ni, nama rutau merau, yau balakat hau trai. Umrau balakat hau trai. Ka Babel ka ahang ulang balai luat ujong trai. Kum juru tau balai luat, yau balakat ulang ay umrau jong u Chris. Maka Babel ka ahang ni, la siu spaken nya pi da kador maru jisu ban pelaj marau ngiu haban siu da kador ka barem haban siu da kador ka barem man pelaj marau yang ngi baka Babel ka ang hang ni ti wan long pi ki marau ki breu da kada wat long pi ki marau jong ki breu ka Babel ke tho ingi hang ni baka ni ka breu kala dei ka marau jong tau nong ai ram. Ya kaba kamla banong ru habau ni ubri wan mantan merau di kun jongka kaban shu ngap cup cap ngalai i kata gidan ki breu ki badap ram ki breu kitu ki ba ai ram ki wan haying jongki ki ra ki tibi ki ra ki sofa ki ra ki hab shu cup cap bet kumba kitu ki nong ai ram ki la de ki trai jong tu ka yeng mar maki ki dap ram kim la ban le labu benda ka kser ka sa labu benda ki berkhoi gitu ki wan be kum ki boss be haying jong kita ki beriu ki ba syaram ki shimbe ki le don bor be ki haban shpunrit il de kum ki knai ubaman ule kum ta ule don bor ba de heng tak tien sublai kong ladangi ngilong kita ki merau ki jong Chris pihak ban sung thu ngim de bat melong ki merau jong ki beriu amen amen balong merau jong ki beriu pat tang si ong ki beriu kendiat la sngudai no ngakan mau bahaga por ka ba Shadrach Meshach Abednego ki dan hai ka ri Babylon hong ki ba ki ken bam ya ki jing bam sim bandi ya ki jing di sim hatu ki la pendam ngim dai ki marau ki breu ngi ki marau jong blai kim simladi ya ka kiat ka bala offer ya ki kim simladi ru ya ki jing bam ki bala kenya ki blai tau Kiong ingin di tang da kaom mangin bam tang da uri. Kata labiang ingi.
Kim simulai compromise. Namar kim long kim rau jong kim brio. Wala dari wala bu itu ko dur belai thao kaman long ki bandam ru ki klem dem. Bala ordar ki. Da u Nebuchadnezzar bakrao. Umdan bor ha. Kat ka bor jong ki Babylon ha ka bor. Kat ka hima ka bakrao ka hima ka badan bor palat. Uno lo pen te kut tat te ka jingim rema ki am triang. Ki ngim de ki marau ki jong u Nebuchadnezzar ngi ki marau ki jong belai. Jayu sabarat saya. Seding. Tambah giong ni kene kawai. Tetep ko siem. Uni belai bangi syakri. Udah belai pelat ni nak geding. Balada pelat ru no problem. Ni num syakri heme. Tak kijing satar. Nang dan try. Ki Shadrach Meshach Abednego haruk gini sengi dan yang ni kamera dan ki. Amen. Sidai ki Shadrach Meshach Abednego. Berat hading no problem. Lalu boleh pelait no problem. No problem. No problem. Biang. Kata tentang artatin ni. Kini giong baik jaga ni kawai. Ngim dei kimerau ki jong pi. Kuan berat ni berat. Langi ing mari ing no hi. Tambah wat mut bangi indem ban mani ya pi. Nomor balai ki klem syaram. Ini ke beliau ke bala syaram ke haban pendam. Ladang ngingi dan hau kris ngim syaram hau syaitan. Amen. Tadang ngilaban keren tof yu syaitan. Ini menang habang yu syaitan ni kan rat ho tu lek pi kat baman Wan jingpang ni to ke jingpang tu lek kat baman. Hat. Wan jiduk ni baduk ngin lek kum no. Hat. Dumak. Pi bim dei gi marau. Pi dei gi. Ki Ki saya bagi lengda. Ki nong job ki jong try. Tak ada film day menlong merah ho syaitan. Kani ke beliau namar bakal asyaram tadeheng ta kahaban pendam hau nelong airam henri ka dayangi banginum pendam yu syaitan. Ngim dem pendam khmat jong ngim dem pendam yegi ke bau pa ngi bangin le ngim degi marau jong ngi degi marau jong Chris. Amen. Ki marau Kimerau Tahu Paul keren bahaya ketawong yang ngaban kalong Chris baniap kalong kejing mentoy. Baru Paul keren dia ketawong yang banem kalong Chris baniap kejing mentoy buang ini kegentian wong ngayap malah kasngi. Ini pulih ini kepor. Ikui koren kalong bakhatsan. Dekat lai puai. Kebabel kong ngasmai dagat jing sorong namar jongpi. Kabad ngadon hau Chris Jisu bau try jongi. Bangayap. Hey, pulih Bible banga. Ngom no? Bangayap. Ngom no dah. Petkut pi. Hala kasngi. Upol wahang ni ngasmai dagat jing snau sarang namar jongpi kaba ngadon hau Chris Jisu bautrai jongi ngasngau uang ba ngasngau sarang namar jongpi bangangai to ai bau Jisu unsau sarang nam ta jongi. Amen. Utrai unsung sarong na kamta jongi kumau Paul unsung sarong na kamta kita ki prabanget kapo koren. Udah keren ya kaniru wang kabangadon hau Chris Jisu bau trai jongi bat ngayap halakas ngi. Tading tawang asa nar pnai nga lembadu Chris penban nga om syuk mangau ba henry Chris ba po jonga baru ta uba po jonga. Bagata ka bang ngaim mentang ngaim daga jinget uang. Ngasa nar pnai Chris. Rasa nga nar pna lembadu Chris. Uang ngayap malagas ngi. Upol hani abu uang yang aban kalong Chris ban yap kalong jimentoy mde hado bang dayap mendre uyap kat ba udang Amen. Uyap kat ba udang Mde unyap hado dalayap.
Bakalong jimentoy u. Henry kat bau dang emu nam tau Chris, bat haba uyap nak aban tau Chris. Kata kalong jimentoy u. Kadai kata ladang ngingi yap nak aban tau Chris kat bangingi dang kata kalong jimentoy ngi. Namar ladang ngingim syu nak aban tay ladi. Utu ladi umi wa ifitip. Ai. Terang fi kimi ki iPhone, iPad. I am proud. Mentadum don iPhone suleri. Don iPhone dana rak si balik peni. Oh halo baik don di Apple nak kemat. Peni teh bang adon di ai. Teh don tu Apple nak kemat dah peni. Ai don Apple. Tu Apple perbeladat mano. Di beladat ka im teh. Ketika pop ke tu peleng. Teh klem su tu peleng. Bangi susarong yaitu sok beladat ka im. Kekeren ni ke pop. Ai. Tentu nong lek buat trim syafif tu. Ai. Manga. Manga ai. Ladang donu ai. Ladang keren kibriu ya VM. Keren banyak vivin jenjar, vin dom, vin bitar. Ladang hilayap em. Daki keren banyak bibir kia. Hero itrai. Terlalu lebih nak mentau try man laga segi am ladang dan situ ayam. Tak tahu longkan balong tu pertai hilayap je. Dap situ kan baca. Ngatakan nam tau try. Amen. Nganum berkat itu ki problem, nganum berkat itu ki jingele, nganum berkat ki kon ki long kum nom ya banga, ngadon hau try ngatip ki kon ki embet. Habang ngadon nak jingele, habang i saudong sokot, kidon kini ki problem, la ngam dei syoma nga, la try udah hanga, di try ban handle kata. Di try ban pe kata ngam dei syoma nga. Ka kamram ka jonga kalong yang aban im kalong Chris. Ban im kalong mi Chris. Ban yap man lagas ngi kalau ngaji mentoy nga amen takra waj berkat entai ladi amen berkat ni ka we ngala ban le yu nam tau Chris maru merau unum berkat nam tai ladi u berkat ya ka ai ka bon le nam tau kan rat jong shuang na bau jisu khat ka ngi ai merau jong u khlem khat ngi bang ni merau jong u khat gi khon tam bangim dei man su khain ban la khot khon su he no ngade khon pulai kan mau ai merau ongil dia malang segi merau ngihap masuk tu ika status ke jongi ika kerdan ke jongi bangi dei ki merau jong Chris la su khot ingi ki khon jong namar bu it palat ingi la su ting khon yangi ngidi tu khon swat bala thia nala mdan kemi mdan kpa ngidam mdan ei ru em ngim dan hok ei ru em mdan ji tho ngi de gi ei ru em tu gi khon bala shu yo om to bala shu berat hanala mtip kemi mtip kpa ngilong kum kita henry trai pediang ngi baru pediang ngi khat ngi gi khon tam ngim de masuk khan bat ndala khat utrai ngi gi khon masuk le ba he bat oh ya kat kerdan kat jusu ngihawan perit akmat jong trai mar ngi ki merau ki jong amen amen ngi ki merau ka bamut dan jing kelitat habo kenrat u pa jing pa habo wang shule bet namar unum pa ya pi da kata ka bo pimla ban le namar unum pa ro ge ba e wang ka lengkor jong ka ge ba jam ke jingkit jong ka long ka besting subang de ladang ide ki merau ki jong Chris ka jingkit ka long ka ba sting ka lengkor ka de ka ba jam unum pa ngi ban le gi ba unum pa ngi ban naga shipotli na mala ga na drong jom sti chapok an pet me it jangan mem it na ku mateng teng shi pa gitu ki shinrang king thai pa it jangan to ot ne la de kan thai ba ban proof na ba it ot shisha pet me pet nga it jame di yap la de rum tip kum tu jai bri pa ot ang labiang nyu samlan na do we kum ya me pa ot yang a ngo kadai kata sungu bahabrio sungu hiru tang mau na
What you prove ya ki brio pi et kan no. Prove you blay pi et kan no. Bagata ka proof ka dai tang man ko ngo. Baban et yo Jisu. Amen. Ban le ya ka ke boong na marunum pai pi ban le ke ba e. Rao Jisu wan hanga pi bro ke ba thai ke kya ke jing ke nan pen jam fi. Ong tu hikai na nga ngadi bol lui bo jam not. La pi wan hanga ngadi bol lui ngadi bo jam not. Nganum penram ya pi. Nganum tiet ya pi, nganum ai ya pi, nganum sanga ya pi. Wang wan ngadi bol lui ngadi bo jam not wang wan se wan bet. Ngan ai pi ta kalengkor ka ba jam ha, jingket ru sting wan. Subang fin skri ka. Tadi ta habang skri u blai ngim ju thai. Amen. Dah pang na si tom na dah long kom no yaro bi utrai. Subang wei bunyi akran ketien jule. Subang ben job igi ben sim. Subang bengin ruai bengin yaro ya ka kerteng ga jong trai. Tading ta kanai ka brio ngi habang poi biang seng ka benta. Kanai ka brio kam dan tin re ka pai su syakri jong blai. Bo syakri jong blai ukli ya ka tawang padan yu hayeng. Padan yu hayeng. Tiga long ke syakri jong me kam dan hieng henrei tang ka umpniang sikio. Kadan yo? Tang ka umpniang sikio. Kano kio sikio. Ka kan mau pa dia kata kan ka dan hieng kan mau dan tak umpniang. Kadan tang ka umpniang. Ka kan mau kata ban hadin nang tawang umno syakri jong tra. Tiu long. Kilik pan kiau keliang naki peramarjan jong pa baro ki kiau ki ba telikan pan kendiat bat pan rung siapa ti anda pala kangi ki jingkang adin jong pa bat ki kon jong pa tu peleu ya kita ki kiau baro baru tahu peladap pan bo gerpang ti kom ta kala leit no na obat kala kang na din jong ka ki kon jong ka kala wan lam ki kiau haka bat kala peleu kababel ki thu hang ni bagani ka brio plan kalong serius bahado kata-kata. Kawan siya syakri jong blay, barha ka kawan siya syakri jong blay, habakala kali jing kali, lekom no syakri ukali na ka, porque yatuhok badantang kom peniang sikyo. Kalam bentam kalam penuna, but abu syakri jong blay uang pada pelet nang ni selipan kiu keliang lagi peramarjan baro hadin nang ta sarung ta ka kamera mapa bagi kun sa kang ta ka jingkang bang ta sa peleu ta kom peniang but peleu hado banda daplut baro usyakri jong blay upa ya ka ban le kumta bagani ka breu am ka le la ka le kumta kawan ju syakri jong blay but ka syem serius sisha ya ka ketien usyakri jong blay ka syem sisha kumba ka day na ublay bagani ka day ka jikai haba ki syakri ki jong blay ki hikai bon sien am kinong snap am silong leng weng silong wong dadam to hikai subang. Hikai. Subang. Subang kan tip hikai na gai. Kan mau don we officer si sien ba strict ba ta officer. Taki bro ki si keligim nyo. Sar long man le cuti tu ong balai le cuti. Ong nomor ba ngi don jeseng po ka balang jungi ong le jeseng ong to. Kano si to ong to badon jeseng he. Tau pelat be kum ta. Ba anda kila let kum ta anda lawan pai na kata jeseng ukot ha office uang ya tu ye nga piwan jeseng ho jeseng. Sunat jeseng. Oh sunat ba. Tu nungkran sipang kai. Ki ang deng heng. Ukli wong kinong keren utang unong keren bisa saya ukren ni kai kim tip maka tak ada jisya babun ki beri ukile jeseng kim tip kai unong keren kabamut kim snap ya kai kabau blay ukren kan mah bang iwan juga jeseng udai ublay uba keren ya pi umdai upastor umdai unong hikai henry dai ublay uba keren ngingi long tu ka printar tes tu sisien bala type ni supres print tu printar lah suai ulami. So, ublay ukren ngiri nang printar man suprin menjaga egi mula dap keren. Iro israi. Tadai yang ta kwa banong fi, pelan ka jingkren baro, pelan ka jingkai baro, tada ka dai sisa na usyakri jang ublay. Kami bika print kumbaga dai na ublay.
Tadi kata tu ke print kadai ke bah shisha nama raba kami nak kata ke bala type. Ni nak kata ke bala design. Usyakri jong boleh usu print. Tadi tangi hapan sim kia ya ke ke bah pio snow. Kani ka brio haba ka snap ya ka jing batai usyakri jong boleh kalau di menong ni batai start. Sikiu lipan kiu paramarjan meleran dia. Baru kata try kani brio try mdei makin lipan kiu. Talong tali im paramarjan. Ayam peniang sekendiat. Balik sedana way pat. Ni don meluk syuk. Sebahas sendiat ayam meluk. Lai setahui para marjan ni mdan piat cu tekong tu subhas ai arteli lai teli piat trai baro ko ke sinong kilatep bet bakini kidi kinong pan ai kau keliang yong ai peleng keliang ai jur keliang ne ai meluk keliang ai sini keliang su keliang bet baduk teh ngat harai kilong kum tahiru dia nang tabu syakri jong blai ong ki pandu kiu keliang ai li pandu kiu keliang kalau di benong ni justru leran ong pan piat keliang riap in ong panu kau keliang riap in pan peleng riap ni pandu kiu bam du kiu hari kani ka brio am kada simkia ya ka khtienu syakri jong blai Tagadi kata afia sengaw no blai sim kia, amen. Ngastenar wikang iwan ong yang amanin, iwan ai persen inga, ostor nga sengungu hai pi, iwan persen inga, ai persen, nga boleh ai persen inga. Tengah kan mau sa ketien ke jong piu pi ong. Tengah ong iu ngalim kan mau sih, mu ngamdi bo ong menga. Perintar si kan mau ke ibu kapren. Perintar baju kan mau, darah lah pen kan mau telah kan mau ke. People start bi ong kum tam ba mentam kalong syakum tatik nganong keren la klet marang de ba keren mangau keren bulai de tadi ta isim kiai de ketien ba kalong si syatik kum ta iwan ai persen ngamanen yero itrai tangon namar ba pila sim kia ya ka ketien ke jong blai pila sim kia si sya ba pila anget si sya pila pediang si sya pila kalarung bet sebak ka donot pila batrat ya ta ketien Pelagari ketien jong blai ke ba urlong bet. Amen. Dading ta via sngo ketien ke jong blai batrat ke ketien ke jong blai. Via sngo ketien ke jong blai pediang ye ka da donot. Bawat kelat diru ken mau ba ye kata. Via sngo ketien ke jong blai nyet baka ketien ke jong blai kan urlong bet. Amen. Kani ke brio shisha kawan sunu syakri jong blai bu syakri jong blai upa ban le gumta bat ka le bi tik gumta kam chim la sngo le rai no bat li pan kiu lang te kong tu si tu khau keliang hi pun yo ai tong shu ai no do kiu sam ta ka sngi nei balai pa yo do na shet kiu da ma shet do shet khau yang la yo khau khom buan na em kong te balai pan shu pan kai tu ai ti pang kapelingo tharai ya kata ka snong ba ka wei Bakam jupan kiu meno hanrai mentak kelak kapan kiu. Naying jungi kongdeng kalipan mo naying jungi bana kalipan naying jungi meideng misan tu keleng kalipan kita kiu keliang. Melem no. Ban peliu nai ke umpeniang sikelong. Umpeniang Shiklong. Ban peliu haki kiu ki bateli. Kanget si sya kong usyakri jong peliu ang tu sule kale. Pan kiu keliang dem ta ai kiu. Kukun lawan kiu ara kiu sai kiu ora tap ni kamera khang tu yang ma kun. Bora ngot tonginya sedang ban peliu. Baki peliu. Te ngatrai kam the kam tu shubu om tu kami bet ni kami cur om penyang Tesaway kami bet try hang ta tu kilai lengok ngalengan je kibet
Try tu kikun ru ani. Try tu berit long. Ani ba. Pepe nom niang. Oh di hoki berdua. Udah. Sekami ani kun pepe ani. Try yang tak pok selumi ani. Kila syu. Mi bitang kata ketien lengok ada mar kimpat ji kum kata menoro. Balai baga jakum ta ka daw ka long miki kongo i ketien usyakri jong balai. Tading ta ha fi snow ya ketien ka jong balai le bi tik kum bala batai fi. Amen. Ha fi snow tho ya kata fi get ya kata fi i ka kamba ka jim jong fi. Amen. Fi kongo ya ka ai ka ba balai ukren leng bu usyakri jong fi ni i be ya baga kamba akan ja ka jim ka jong fi. Ya kakamba ka bafim baju i meno kakamba ka bafim baju osno meno kan jakum ta ka jingim ka jongpi. Amen. Kababal ke tho ingi kai ka ta kompanyang hang ni. Kai ta ki khiu. Fi kani ka breu ka dan problem. Kadan problem ngasno kum shagri jong blai pidan ayu haying. Lesi pim dan ai sure. Henry kaba kam kong san kaba day bandan haka yeng ka jong pi ka de ka umpanyang. Bar hapa pidan ka de ka umpanyang pan kiu keliang ru naki paramarjan. Kaya kita paramarjan pi kim de ka ba pi mito. Kide kita ke ba pi ito. Ngangai finum ka ka breu ka nom pan kau keliang na kita ki bam ito. Kali pan na kita ki ba ka ito. Tagaday kita kaday yang ikum ki bangai. Bangin kali, ya ki paramarjan ki jongi, pidon kiu teli na em, pidon kiu teli na em. Kaya kita kejing kita kiu tau kiu teli. Setiap dan sibun ki paramarjan jongi em, ki don tang ki kiu teli, ki don ki kiu tang bagi day ki beteli. Kadang kejing teli ya kejing ke jongi, kadang ke problem ya kejing ke jongi, kadang kejing kejing ke jongi. Bun sien em ngingim julik pan ya ke problem ke jongi hangi. Dengan semua putra yang orang lara fitip paramarjan sufi pang pan itu ke problem. Jangan kicing pan itu ke problem. Bapin wanra haka yeng ke jongpi. Bapin syong hata ke kamera, bapin peliu haka jing duai. Kaum penyang kepada bandan haka yeng jongpi ke dai kaum penyang juga jing duai. Ujisu keren ni kata uhikai uang kum ni. Ya pulih ni ke por no Matthews ni ke lenong ke banrio uang kum ni ujisu. Kedekat benriu ke ong. Henry me haba me duai tulit rung shala kapulit. Bar haba me kang ia laga jingkang. Tukur pat yuk pa jong me ubaha ka beri. Ti yuk pa jong me ubayo i ha ka beri. Unai nong ha me ha ka bapau. Amen. Uji sewang kum no. Uang haba me duai turung shiki pulit. Kaya kita pulit, kamu itu pulit ke kamera. Rung siya kata ke kamera, bat anda pipila rung kata ke kamera, kang iya ke jingkang. Tek kumbaga ni ka beriu ke le. Kawan ra itu ki kiu teli. Ya kita ki problems jong ki beriu kaya tip ba gitu ki paramarjan ki don ki problem. Kata ke yeng don ke problem, kata ke yeng don ke problem. Kawan ra iya tu ki kiu teli. Hai kata ke kamera, kabaka bat kita ki kon kadan. Balkai bakal le usyakri jong blai ong rung kata ke kamera kang ni kata ke jingkang. Sapeliu hang ta. Padang ta i ke kamba. Maka kwa abang FM la dafidan problem ke jim jupi wa judai dam tai ladi. Wa judai nam tai ladi. Duai na kam ta ki wei. Sibun ba ki kiu ki beteli ki don hang ni kanong ba ke jongi. Ki yeng ki sam ki paramarjan ki bon palat ki problem. Ki don ke jing long teli wat ka jing long jing ke jongki namar ki dang don sibon ki mapat yo yu jisuro. Ki teli ki dang ki kieu ki beteli thikum to ki kra ki beteli ki badan ha ka to ka jing khawai po kana galelia ki sudan sikendong umdani ai ki long kumta ki to ki breu. Ki kieu ki kra ki beteli ki babon nga kwa banong ifi kani ki ji kai ka ba kraw yangi. Nga snau kani ka pot bo blai upa inga ban kran ni kani ka lenong le ni kani ka dekat ni ka benta na ketin jong blai ban hikaya ngi bangin wan lam ya kita ki paramarjan ki jongi cha ki jing duai ki jongi khang khop hapo kata ya duai ba ki khon ki jong pi bidan problem ne wa ji duai nam ta ka problem la jong
Kani ka brio ka sam duai nam ta ka problem jong. Ka pendap yai haki kiu mde kiu la jong. Kiu jong ki wei. Amen. Ba anda ka babal ke thu ika ngani ka babal ke thu ngani ba anda ka la le kum ta ka la phliu pi ka jing phliu ko mut piyam pi phliu de ki umat kam de de ko pniang de ki umat ki jong pi phliu ha de ki kiu ki betli duai si bon ka problem jo ka drugs ngani ki silong ka jongi si bon ka problem jong ki bam ngai habang apa ya ka media ngai ani ke dia mi am ani ki bon palat ki mempat ngai kidan ki jinlat iyo kidan ki jingya snubha ki jingya tanglang iyo ni ik ani nang bun palat ki bam ngat tadi ta kadai yang i bandoi nam ta jangki amen mdei ban ong bale ke le ta mdei ban shu comment sigi brio ki le pop dei duai na gam ta ki pop namar mangiru te ngi dei ki pop te ki bala shiyo ye ga jinga ban hang ni kani ka brio ka dei ka bathli ngi degi batli yala di ngi degi batli ngi saram deh ke jing sha kala dei ngi ban sha tan marau hiru ngi nang duna pala ke jim ke jungi ta dei ta habangi duna ngi duai nam takiwei par habangi ngi duai nam takiwei tadi ta jisu ong khilai chi perthai ban yalap ke gospel si ban rio baro kam dei tang phulet yalap ndai nang kong phis dang leng ba ke jing duai Nakwa banong ifi kene kawai. Bala da fitip. Da ke kerteng ke khabhashibun. Tho da galis. Haba fi duai da galis ke kerteng ju ita. Duai. Da ke kerteng. Da ke degi bahyeng ke jong pi ki perlok perjor jong fi ki paramarjan ke jong fi fitip le si empat pediang yu trai. Idang long i bathli. Kholamu jisu idang long syai basuda. Duai. Fitip gidan ki problem ki jinge duai na kamata jong ki. Khange ka kamera. Duai yang kata kamera rengkat bagi kon ki jong pi. Maka Babel ka ong ni kata. Bau Jisu ong. Bau kupa au bau i pi. Ha ka beri. Pi duai ha ka beri. Un ai nong ya pi ha ka bapau. Maka dia kata ki jing shisha. Ki beri jo ta ka shnong kim tip. Balai ka pan ye gitu ki kiu thli. Kim tip jayu ha kata ka kamera. Kimi namar lak hang khop ia kata kamera. Maka Babel gitu. Kada khot besan ni ka ong kumta kila lek no na ba kila khang na dien jongka. Bat ki khon jongka kila wan lam itu ki khiu haka bat kala plio. Ti onda kala dap kita ki khiu kala ong halau khon. Ti wan lam khiu shu. Bau la yathu haka dan khiu shu. Bat kumpniang kala sange no. Andai kumta kalawan ya thu hau brio jong blai u teu long ka tu khilik die kata kompniang batu siu yala karam badi ke basa tam tu bam mapha bat ki khon jong pha habangi duai nam takiwei kadon pleng ka basa tam na kabanta jogiru amen haleluya habangi ngi the na kabanta kiwei kadon bai ka basa tam na kabanta jongi Tadi hing ta lada ngi kerku iki wei ngilong ki balak kerku ya ladi. Jisu ong kene ke wei kalong kambha ya ka ban ai ban ya ka fi op diang. Kemudian ada pi ai kade kata ke jing ai ya ka ba ha pi ai phim do. Ha ba pi ai ke jing duai. Ha ba pi ai ta ki umat ke jong pi. Pi kerpat na ka banta jong ki fi duai fi yam ki kamera ke jong pi. Peleng kata ke bami nang taam kade ke basa tam na kamenta jong fi amen tading ta kani ke jan mi ngasngo am bakani ke beriu ke yo map kayo ia kata ke jing map namar baka kala pendap iki kiu jong ki paramarjan iro itrai ban nganget kani ke jan mi ke mamenta kan pelong yang ngiru Minim kan mau tan tang na kabentai ladi. Dagin kan mau. Takadaw Jisu ong. Pin eat you try bo blay jong pi da ka donut da ka man siem da ka jingmut ba da ka borbaro. Baru ong ska weda. Pin eat you know. Yagi pramarjan kum ba pi eat. Kamu la da pi eat you blay fi eat yagi pramarjan am. Blay la tip nam ta jong pi. Amen.
ในประคัดท่านมองให้พี่ว่าดังดันตัวไอเอ็มตัวไอตั้งยาเลยดีไปตรายตัวกระคุยงาตรายตัวเป็นเสลงาตรายตัวเล็บหายงาตรายตัวกระคุยกี่คนจงาตรายตัวกระคุยล็อกจงากระคุยกี่บ่ายยังตัวบ่ายยังไรเนาะตั้งยางาไปเต้ไอพี่ดันได้ตัวคิวบริษฮะอินมดับเป็นเลยไอตาอินมดับเป็นซิลรัมอินมดับเป็นเอ็มยฟีแล้วพี่แท้เนาะไอ้กตากับพี่ดันกตากับขึ้นเดียดกับจงพี่ดันเนี่ยก็จริงด้วยหายงแท้ไอ้กตาฟินี่ก็กำบะก็จงเบลก็จีเอ็มก็จงพี่เอเมนก็จริงด้วยก็ได้ก็อัตยร์ก็บักคลันปลัดก็จริงด้วยก็ได้ก็อัตยร์ตอนเรายิสูเครนองไปอีกสันรันบันด้วยบักบาเบลก็องด้วยเคลมดาพูดบักนี้เด็กก็กำก็บักสุกตั้มบักเด็กก็กำก็บักตั้มพี่อมนู่นเนี่ยน้ำบันด้วยสุกนั่งสุกบันด้วยสุกบันด้วยน้ำบันด้วยสุกรู้สุกฮีก็ก็บ่าน้ำมันก็ปวดมันsedangบันด้วยยังขมัดฟีลงดลาขับรถลิตรลงตั้งดมีดไงสิองก็ตาละเอาsedangจริงด้วยมันมีดละอเมนดูมันสตับมันติดหัวเทียกำนรูแต่ก็ได้kita kabar suk banduai tambah kabar banduai kerana kau apa nong ifi tu ai berpinduai pinum yuk tiak kamu yuk tiak kisenran kijang terah pisung yuk tiak kena untuk kerja untuk khidmat jong pi duai dieng yuk tiak terdieng ngakan mau sisian ngakan mau bahasa kita sisian dan jisangieng tu kapon ini polisi seorang nak menom tu ketika balai khamnya ieng dan tai wei tai ieng tu kan tu syakat jingkang ieng tu la duai yo tia jaing tam sibit dalam duai kelaya jisang tai kelon bi kram nang ta nomor balai yo tia da ieng ang fi bom ma tak kita tading tawat lada ieng makana nai shania ki syakat hoเรายังด้วยเททอดตะกะลิสนะฟิทอดตะกะลิสตรกฟินด้วยสบังรวมตะกะเมียในทอดบลันในด้วยบลันสดังมันทอดตะกะลิสเอเมนเอเมนองค์กี่คนจะฟิรุด้วยน้ำตะกะนี้รำตะกี่คนปัตเตะรู้ด้วยชิมารวยรำเลยกี่คนจะพี่กันสยบจิงเปิดเอ็มสด้วยน้ำตาจงกีรู้เอเมนยังไงกับบาเบลกับองค์ก็ตาบักนี้กับเรียวน้ำมาร์บักละเทก็ตะกุมพเนียงกะละไลรำberkata kepada tamnang ta kalau dia luka jong kabaro. Tading ta kababel ka ong ladang ngingi duai si siapleng ka don kabor. Barang ngingi duai ublay jong si sien mi lapa ke application sa ublay jubab iha. Amen. Kababel ka ong ne langi puleru Jacob no masan dekat ka kendai ka ong ne. Ko parabengit lada no ru na preng jong pi uya sa kamano na gajing si sia. Walau dah no ru, udah pen pai pat you. Tuntip bauta, udah pen pai pat you bopop, nak kata kejiat sekama kelenti jeng un pen ialah kamen siem, nak kejiat bau nyok tap no ia kibabun berlin kipop. Kababel kekeren dia kata gong, bauta beriau pen pai no, ia tau beriau nak pop jeng kei kebejang ni gong ni ba. An penem ya kamen sim jeng nak jingyap but untap no ya kibun berlin kipop kabamot habang ngidon nak pop ngidon hagai jingyap peleng habang ngi duai nam takiwei la penem ngi nak jingyap balatap no kita kipop berlin ki jongi namar habang duai nam takipop kiwei amen iroi try tu yang lang dari kesong jongi ni kapor ka mentah. Haleluya, ingin aingu itrai. Haleluya. Simkia, ya ketien, kaba fios ngau, hagen ega janmit. Kaniga riu gentai, kaniga beriu. Kala simkia, ya ketien ke jang Elisha. Kala nget bakal lebih tik kumta.
Bakal I ke kamba ke jing im ke jong ka ngai habangi sha skor ke tien ke jong play. Ini I ke kamba ke jong try ke jing im ke jong I. Ini ibet. Ini ibet. Hallelujah. Ini ibet ke kamba ke jong try. Hallelujah. Kum rang batrang Yawa sim jong akatrang Yame Try me long jing hundo No jong ngatrang ban Mani yame Kum rang batrang Yawa sim jong katrang Yame Try me long jing hundo No jong ngatrang ban Mani yame Sim kapendem Try me long jing hondo No jong ngatrang ban Mani yame Ina dua yang ni jan mit mentabu try ai boringi bangin long kita kenya kinong pelio hagi digi kiu ki batali abangin pelio ki umat ki jongi ngin pelio ki donot ki jongi hagi digi mensim ki batali ki kiu ki batali jongi paramarjan ki jongi ina dua try boringi ko kan rat try kan ni jan mit ablay Habang yo snow ya ktien ka jame trabing nam long tang kita kinong yo snow ya ktien ray bangin long ru kinong le ya ktien ka jong me try ngi tip bagane ka breu kala shashkor ya ktien u shakri jong me bar kala yo I ya kamba ha yeng ka jong ka ngi tip ya gane ka way ablay habang ngi shashkor ya ktien ka jong me ngini I ka kamba ha jiem ka jong I ko ya kamba ka bangim pat chi menno nginu I ka ka kamba ko kan rat nga duai nga dagar ku blay ya ki kon ki joma way pi way man ai boring ko try ka ni ka janmit ya ka man ai boring ko try bangin long ko kan rat ki barong sya ka ki pulit sya ka ki kamera ki bari ya ka bangin kangang ta ya ka bangin pliu ha ki jing duai yo try Jesu dan si bon ba ko try paramarjan jungi ki bapat itu ya me I pliu ka ni ka janmit ro try hagi jing duai ko kana bamen pen em yaki ko try pen em yaki paramarjan ke jungi ko try nang ni nami na sep ngi na stay na shatem en pen em ko try kita na preng ki jing le kita na preng ko kana try ke jing hiran ke jim ke jangki ko try jing hiran bagen jado bagen jaman sim en pendap yaki ko try Jesu ki duai ko try men ai bor ko try yangi hallelujah try shibon ko kan Rangi tip ko try ka bangi don ka datang kata kompeniang ka basikalong ka blengim don bun e ram. Reha bangi duai ko kan rat ha ka jing don rekat ka jong me kata kompeniang ka nom lut no. Kata ka jing the ka jong I ka nom lut no. Na ka na imi na ta ki kheu blai.
Dua yang kerku try kertengga jome. Try Yesus menyerap yang kertengga jong Yesus nong manem. Amen. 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 Si dan em ba fi dua im tu si touch ni si othia no si dan. Si dan rakti. Dan iroi try. Ini dua ini ke jan miet mo. Ini dua u try ai boring ni. Itip bagi jing dua em teng ong vi mene kalong ek besuk ek ban dua. Tang kalong si sha, kaba si sha pa bangin dua na mar ba syaitan mi le ba te. Ha ke jing dua. Na marum kwa ingi bangin dua. Ni ban pulih ke ketir ke jang pulih pen yo thia pen sam thia bet. Teng pen thaj ingi. To ai ro mata ke sngi. Nginda dua ingin bu da kalis da kim prayer points. Bangin ai dua la da tau brio 4 kalang ini ai dua bet. Hado ke sngi ke jingwan ke jong trai. Amen. Ma ngini duai to gifla no si kemat ngi ban duai nam ta jong phi ni ka por ka menta ngai bu trai no ai bor ya phi hallelujah hallelujah thank you Jesus hallelujah thank you Jesus ngini duai hallelujah trai be hallelujah thank you Jesus hallelujah trai be hallelujah hallelujah right up here hallelujah Jesus Hallelujah, try be it. Hallelujah, try. Hallelujah, try nga duay man kerku ne ukon sa me. Ay bori utray Jesu. O unduay ka try Jesu. O nung tight the try.